Ïa ka ïing dorbar thaw aiñ Lok Sabha la pynsangeh shuwa shipor haduh ka por 12 baje shiteng sngi, hadien ba la dep leh burom shuwa ïa ki dkhot ka ïing dorbar thaw aiñ kiba la khlad noh kynthup ruh ïa u Mulayam Singh Yadav. Ka jingñiew vote na ka bynta ki ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla Gujarat bad Himachal Pradesh kin sa long lashai ka sngi. Ka Reserve Bank of India mynta ka sngi ka la kyntiew ïa ka dor airam lane ka repo rate ha kaba san sien kynthih da 35 basis points sha ka 6.25 na ka shispah. U Myntri Rangbah Duh jong ka ri u Narendra Modi u la dep kyntu ïa baroh ki seng saiñ pyrthei ba kin pyrshang bad shim ruh ïa ka jingkitkhlieh ha lade ban pynlong ïa kane ka dorbar tlang kaba seisoh. Katkum ki khubor ba la ïoh lum, ha ka jingïalehkai cricket ka ri Bangladesh ka la ïoh 271 run bad ka la hap noh hynñiew wicket ha ka 50 over ha ka jingïalehkai ODI kaba ar pyrshah ïa ka ri India ha Sher-e-Bangla National Stadium ha nongbah Dhaka. Kham hashwa ka Bangladesh ka la jop ïa ka jingïakynteng pisa bad ka la jied ruh ban tied shuwa.